reaching son siang shai bani East Jantil District menta singi ulale ban bo din biang na udisi iki RTI bawla debbo haupes jangka District Selection Committee East Jantil District batlo ang mama u lembat uba kekso kinsan nang yai pet kumnu ki pentre kam ki rai bala shim bala dayo i badang dan ki jingduna kinsan nang yai beteng ben manlau snam ban bu RTI bat kat hadu menta ula deb ban bu hadu lightly ki RTI office DSC haklirian RTI ka baningkong ka ba uba reaching son siang shai ula bu hakmat ka DSC East Jantil District kadai ka banadu ka kanriu tere gubanai jemang arajarpsan bat kani ka dangyad hadu menta shibenta kaladon ka rai ban wanra ye ka jingkala bat kani ka jingpen kaladur ka dang dei tang ha ka jingtho ka ba onsa pentre kam kat kum ka jingdawa ka ba ula dawa ha ka ba le don benta langru uba kekso uloong balada ki pentre kam kat kum karai kan bha shikadai e henrei na kaliang jong u udang yai pet benya kumno ki pentre kam iki rai pat hadu menta kiladon hadu lightly yai ki ba ula bo ha ka be dei pat ka jingbam yai bet yadrenti karukom thungkam ka DSC ha East Jantil District Menta kasni atau tarik na Januari argon riu malawani kendo edisi kumka follow up ya ka DSC reformation matter akabaya dei bat ka tei ka rai jongka jingyalang kabala edisi ulakot kumu chairman jongka DSC nado ka atoniong November arjar posan kenma untuk kepor ka edisi kumu chairman ula ya lum lang ya ki nong mikmat naga district bat ki MDC ngila chong jingyalang kila sim ya ka rai ban don ka reformation apo jongka kom trekam jongka DSC ni apo ka district te hakatu kapor ka rai ba ngan ai sapis media ba bila rai ba ki nomik mat jongi ki arngut ki nomik mat apo ka district jongi kini ai boden ya kani ka benta naka personal department ba nau chief minister haswa bakin sedang ya ka recruitment process ka bayadai ba ka kila advertisement haka ne ka last few months jongu December temen tekas ni ngalai kendo audisi ula pentib ba kila tho cha ka personal department pada ka jok kapor cha ka home department home political department jong ka sarkar jilla habe dai bat katai ka rai jong ka DSC tahang ni ka data jong ka nei ka chithi ba kipa cha under secretary jong ka sarkar jilla jong ka personal and administrative reform department ka dai date ka dai khat sau tarik January ajar pendru pada ka jok i kila pharo cha secretary jong ka government of Meghalaya home political department ka date khat sau tarik hang ni kipen pau ba Chau under secretary jongka personal department kipa ban consider lane ban furnish ya ke views ban opinions jong kabayadai bat ka point number 9 kata kamut abayadai bat ka independent observer panel kumbang ngirai ba ngila dawa ba habdon ba independent observer panel kaba arpat kaba kipa chau secretary jongka skor jalla abayadai bat ka home political department ki views and comment jongki abayadai bat ka point number 13 kabayadai bat to ensure transparency during written examination kubad pendon kami ya CCTV but internet sadam ba kumta terter te kakai ngako apa penpau hoi nila ajing mo chaka cha ka DSC ba habdon kan nyau tiliki benta kiba penbha jing trikam jong ka DSC kenang ban bilap ya ka confidence but bandon ro ka jing chakri ka jong ka DSC ka ba khoj bat ka ba I mention yaki pradok prasnam ya kaniro hoj nilayo ya kani ngin ap katukan isni ngin lek boden woodwood sa ka concern department nado ka personal department nado na ka home political department but now CM road arang yo lad bani kendo now CM namar bade ka jo ka bentang ngila a chau CM men kaniki por bala dep gum nado bas dang hi ya kani ka don ar benta kani ka benta banga follow up kadai ka benta jong kani ka recruitment process ka bakidang advertisement kin sa pendep te ya katai ka benta ka bang ngiyok ya ka jubab lang bagi RTI habe dai bat ka Rukom trekam bat kikam jong ka DSC kuba kelas recruitment kuba sebab jingkeli ke jongpi kumbang ala kular ya barok information bangayo ngan make it public te ya kanis naba ai lat yang hopefully in about a week or two will be fully transparent to the public ka e bangayo nang tapat song hopai ba mkayo i thoj ngaru yo i ba ton kamro ban dik also ban bot RTI ya kata ngar sepentip kat kam ka por bangun misa office Dadangam bakla kadai kadriu tarik umi ajar posan ngila bo ya ka application juga first RTI
te kaya nado akan diu tarik me hado menta ngan sapeten pat kajo kani ke benta. Pila naman itu Hoi si benta kadon kumba TV kala don ka reformation meeting on paper kila rai ngidang boden ya menta in practically ni make sure bakin pentrekam teladak ki pentrekam hi kat kum kajing dawa kejongi kajing lani kat kum kajing ajing mud kejonga bad isar ker langkso bala den benta bang hai kani kam bala yawan senok tilang bat nga ladak ki pentrekam wat katu ka meeting kumbalong kala long ka initiative na ka office jong deputy commissioner balong chairman ladak ki petrekam kut kum karai hoj kade successful hi ban build confidence tam ngim ong ba tangkane ngin follow up hi ngin pe iya recruitment process kumnu ki pinya ki procedure ki process lada ngiyo i badang don kicing bakala kicing tuna kicing kunok noro ngin peten by every year yakanika benta so pengen ya ngin si clarification so namar kumbangala brief menakane bladet ba don kajing ya per ke information bang ayo ka nagini ki light li RTI ka jo information ngapan hente ka don kajing ya per ngan sami agni ki podcast ni banat mansawan na kani ka office ngan si clarification so ngan so ka jubab chongki tang ba ya katak ba ki chongki ngin le kat kum ka jing yai ka por kat kum ka yai ki jing don kam ban simple step ngin le bet kata